Ka motor la kala launch biang saka we ka pun thama jongka ka banaka G series jongka kata ka de ka motor la G96 kane ka de ka successor la ne ka bami pateng na ka to ka motor la G85 bat kine ki G series jongka m ki de ki pun ki ba hapo ka RP1000 te ha kane ka video ngan batai ya kita ki features jongka na ka pun te ha shwa bangan sedang wat klet ban ai ya ka like jongpi bat subscribe ru lada pide ki badang wan thamai haganaga channel ba phinnang yo I kum kine ki jaj video ki ba batai shaphangi phun thamai bat ki latest update shaphangi we ki tek te ya ngin sedang ban yape ya kita ki features jongkanaga phone ka design jongkanaga phone ka kham internet ba namar kanaga motor la ka kham target ya ki samla mo kinong pondon kam namar ha ka to ka bak jongka ngi I ba ka ai kum ba ka ju ai da ka to ka vegan leather mo kine ki vegan leather kilong kum kisni ka khamlong premium ba kata ka feels jongka ka looks jongka ro ha ka body naga frame jongka te ki ada ki plastic nang ta ha ka thickness la naga jing reben jongka ka point niaw point khandai ka jing khia jongka pat ka point sispa niaw gram ka kham sting mo kana ka phone naga ta ka daw nga ong ba ka internet ba kata ka komsina jongki ka feels jongka ka looks jongka ka jing khia jongka ro kadang sting nang ta ha ki sim card kana ka phone ka support da kita ki dual nano sim card bat haka IP rating ru kana ka phone kala support daga taga IP68 mo kamut kala long ka water resistant lada jia ka hap shapo umru kala don ka jinge damo namar kala don daga naga IP68 kanne ta hadu live minute ru kanom lele lada ka ngam shapo hapo ka 1.5 meter mo shimitar siteng kanom lele nang taban unlock ya kana ka phone ki ai daga taga under display fingerprint daga taga optical sensor ta haki colors jong kana ka phone ka don southly kabanangkong kata ka pantun isolate blue kaba arpat kata ka pantun catelia orchid kaba laipat kata ka pantun dresden blue kaba saupat kata ka pantun greener postures ki kerteng ki color jongka te ki pher bama bat shimjing e ba ban kono ru te mentapat ngi nyepet yaga display jongka kajing he ka display jongka na phone kalong 0.0 inci da kata ka full HD plus 3D curve P OLED display sispa 1000 Hz kata ka refresh rate ki ai hakasin ka banangkong kila ai daga naga 144 Hz hakineki G series jongkaru nang ta live spa Hz pat kata ka touch sampling rate ki ai bat kata ka 10 bit kata ka 100% DCI-P3 ru kala support kanaga display jongka nang ta kata ka DC dimming ru kala support bat kanaga display jongka kala don ru ya kata ka smart water touch kamut lada ji malu mala kata ka display ru kata jongka kan tray kambing nang ta haga brightness pat ka peak brightness jongka ka poi hadu khandru spa nits kata ka peak brightness jongka bat haga display protection pat ki adaga Gorilla Glass 5 bat kitu ki chin lana kitu ki benta bayong jong kata ka display ru kim dah het than mo kila kidang biang tekat ya ka dor baki ai te kana ka display kala biang pha ngan sapoi hagi benta ka dor jong karu saipet nadu basdang hadu bakut jong kana ka video temen tapat ngi pe yau chipset lana u processor jongka u chipset lana u processor ki ada Snapdragon 7S Gen 2 bat 3 nanometer ki snaya u una processor te ula khamrim ma khandiat hanre ya ka dor baki ai te udang biang hi una processor kane ka phone kamde ka gaming phone ma hanre ka phone ka baki focus ya ka display ka kamera ka design naga ta ka daw ki klem ai daw processor ba thamai lana uba kham klan bor haki por ki ba una processor umi thamai em ki sai ai haki phone ki ba RPU arpsan hajar ru bat uderu uta u balance performance processor kamut umde uba telot than bat umderu uba klan bor tenang ta haka antutu skor pat kana ka phone ka yo hapdeng ka sanlak bat kan rulang te haki games kum ka BGMI kana ka phone ka support daga 100 FPS lanaga 60 FPS shule kai casual te kana ka phone ru kadang long hi henre ban le kai heavy te kala ban lak ma te haka software pat kana ka phone ka ai daga Android 15 bat uta u hello UI jongka tang system kin aya kata ka OS update lanaga Android update bat live snap pat kin aya kata ka security update hangne te kila compromise kendiat ma ki ai tang system kata ka Android update kamut tang hadu Android 16 kala ban yo te haki AI features ru kidon katukanne haga naga phone khamtam le haga kamera jongka temen tapat nginye poi haga RAM bat ka storage jongka kana ka phone kadon arjat kita ki RAM bat ka storage variant jongka ka banangkong kata ka 4GB ka RAM bat chispa 4GB ka storage ka bar pat lane ka top variant jongka ka ai daga 4GB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage kajat RAM bakil ai kana ka phone kata daga LPDDR4X bat kajat storage pat ki ai daga UFS 2.2 kine te kila khamrim kita ki jat RAM bat kajat storage temen tapat nginye poi haga neru ka main mo ka kamera jongka kane ka phone ka don arteli ki kamera jongka nadin ka banangkong ki ai daga 1 megapixel kata ka primary kamera bat kala support ruya kata ka OIS haka sensor jong kana ka kamera ki ai daga Sony Litia 700C haka neru ka degasin ka banangkong ki ai daga nega jet sensor mo namar kane ka sat ai haki tu ki
H series jongka mo kito ki ba arpulai arpusa hajar shaneng ki dor jongki Henry hakasin ka banang kong kila ai wat hakane ka G series ru ki ba dei ki ba hapwa jongka to ka H series mo nangta haki video kana ka kamera jongka kala support daga 4K 30 fps bad haki dur portrait ru kana ka phone kala ai ya kata ka zoom option ka baki sat ai tang haki to ki H series kito ki arpulai arpusa hajar mo shaneng kito ki phone jongka Henry hakane ru kila ai ya kata ka zoom option lana kata ka focal length ka banang kong kata ka 24 mm ka ba R kata ka 35 mm bat ka balai pat kata ka 50 mm khamnyar bhaban yo ya kita ki portrait zoom lana kita ki focal length haki phone ki ba hapo arpe hajar Henry hakane te kala ai mo te hakita ki liang ru ka bas bha kata ka kamera jongka bat haka kamera ka ba arpat ki ada ka pra megapixel kata ka ultra wide kamera bat haka ju ka por ka tre kam ru kum ka macro kamera ngam tip kumno ki le Henry lai thu ba wat haka to ka ultra wide kamera jongka ru kala support da ka 4K video mo te nice mo ka biang kata ru tenang ta haka front kamera pat ki ada ka lai pu ar megapixel bat haka neru haki video jongka kala support da ka 4K 30 fps ka kamera jongka ta kala khambes namar ba kala support da ka to ka 4K video haka front kamera jongka ru yaki bale vlogs ta ka biang bha ka naga kamera jongka bat ka wengan yathu epi haka ba yede bat ka front kamera jongki neki phone motor lama kane omjudon ba yathu tengan yathu epi haka naga video ma ngai i kiwe ki phone khamtam ki to ki phone ki ba hapo arpe hajar haba vision yaki dur selfie kidak badon haki sapti jongpi ki kala khongpong no lane ki kala mirror flip mo ki flip no ki kala no kum kito kidak batho hakmat jong to ka kali ambulance mo kanuksa kalong kum hakane ka dor mo te Henry haka front kamera jongkane ka motor lapan kamju flip ya kita ki dor selfie jongka ki long bed normal kumba ka de ban long mo ngayu i bahagi phone motor la ki side long kumta Henry kiwe pat ki brand khamtam kito ki phone ki ba hapo arpe hajar kimla ban pelong normal ya kito ki dak kumba ka de ban long ki flip no da khongpong ya kito ki dang manswa ya kane tang haki iPhones balong kumta kamju flip ya kita ki dur selfie nakata ka dauru kinegi kamera jong ki iPhone ki khamlong special mo Henry menta ki sngi kum kinegi phone ru kilala ban ai da kinegi normal mo klem da flip ya kitu ki dak phela ban check menta ya ka to ko front kamera jong phiru shon ya ka dur selfie jong phi lada pidon da ki sopti badon dang bat sapet ya ka result jong ka to ka dur ba vision ka flip da khongpong ne ka long normal ne bat sa comment hang ne harum ka long kum nomo ka to ka result jong ka to ka dur ba vision da ka front kamera jong phi Henry kito pat ki babat ya ki phone ki ba kham rem dor takila ban long normal mo kata ka rekomsion jongki daga front kamera te mentapat nyepe yau bateri jongka kana ka phone ki ada usan hajar san spa mAh u bateri jongka bat u charger pat ki ada u live watt lada ki ada usa pusan watt tekan khambiang susu ma Henry hangne te ki ai tang da u live watt u khamduna khandiat ma kata ka watt jong u bat ha uto USB port pat ki ada u USB 2.0 te menta hakiwe ki features jong kana ka phone ka ada khat lai teli kita ki 5G ban wifi ki ada wifi 5 Bluetooth pat ki ada Bluetooth version 5.2 nangta hagi speaker ru ka ada ki arteli dual stereo speaker ki mic ru ki ai arteli kata ka wide one L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support ka NFC ka radio ta ki claim ai ma temen tapat ngine poi hakane ka main ma ka dor jongka lene ka price jongka ka dor jongka ka sedang nadu ka khat nya hajar khandai spa khandai kata ya ka to ka price GB ka ram bat sis pa price GB ka storage bat ka to ka ba arpat ka poi khat khandai hajar khandai spa khandai arpe hajar ma kata ya kata ka 4 GB ka RAM bat arspa san pundri GB ka storage lane kata ka top variant jongka ma kine kide ki dor try jongka claim kita ki offer bat ya kana ka phone kinti na kong ai ka haka khat ndre trik jong upna julai kata tang na ka Flipkart omde na ka Amazon ma taka opinion jonga ya kana ka phone ba lada ya page ya ka design ka display bat ka kamera jongka ta kadang biang hi kana ka dor jongka namar bun ki bomde ki bala kai game ki ba kwa ba khambiang ka kamera khamtam le ki kenthai mo kane ka phone te kala khambiang kata ka kamera jongka kala jan biang lut kita ki feature jongka mo kana ka phone Henry tang khandiat kata baki ada uto u processor ubala khamrim Henry kadang biang hi ya ka dor jongka ngimla ban complain mo ya kata tenang ta ka jat ram bat ka jat storage ru kila khamrim mo kita ki model baka ai bat sakane ka weru kata bakin ai tang system kata ka OS update kata ka Android update nang ta ha usah jaru ngi i baka ai tang da uto u live watt mo kila de ban ai at least da uto u 10% watt mo te hang nepat ki ai tang daga live watt tang kine hi kita ki jing duna jongka lem kum ta te kala biang pelat kana ka phone khamtam le ka kamera jongka ka display jongka bat ka design jongka ma telada pidon kam ki phone ki bala khambiang kata ka kamera jongki ki ba hapo ka arphe hajar kane te kala long ka wena kita ki phone ki bala khambiang kata ka kamera jongka bat kumju ka display jongka ru kala khambiang tengah tharai lang ba kana ka video jonga phila ya singa thu ya kita ki features jong kana ka phone bat phila la ru ban decide ka long na kata ka phone ka ba penbiang ya kita ki jing don kam jong phi telada phikwa bandang yu i kum kinegi latest update ki bede shaphangi phone bat kiwe ki tech updates
phila ban subscribe bat like ru ya kana ka video tangin ya sempat hagabe pat ka video jonga khuble sibun